Henry ngasko thu pat ba ka bangi rai ka bangi mi shkmat ya da kata ka jing so thu ba kam dei ka jing nang ka jungi kam dei ka jing start ka jungi kam dei ka jing la ka jungi Henry ka dei ka baro ka jing penya ka jong blai ka bading kong bat ka ba ar pat ka dei ka mon jong upat ba uban rai yano can say naki constituency ki ba pher kham tam na kita ki constituency ki ba ka VPP kan penyeng hagani ka election apply ka ba menta kamla ru kan dai ku play e ba Willy Bird hoi ba dong so bakla imdei nong trai kam sarkar Henry itrei ban pentrei ki project ki ba ha na ka government of India but kum ba play so yong ka jing so kya ka jonga yang bangam tieng wat ladang apre ke jing trai ke jongi habai imi shkmat ban kersyanya ke VPP lada kidon kita ke brio ki bakwa ban knyot i ki bakwa ban pendu i ya kata kakam ke i trai ilong lakloi ban len yaladi nak menta ke dau pak ke bakum ke jat ben brio bakum ke jelang bakum ke konstituensi ngiyo i hakani ke si ke bamenta ngani thu ip ko malalam khmat na khmat kalintia jonga hak bai dei bakani ke election arpulai kam dei ke barang susdang menta kasi kam dei barang susdang tang mencum tio kam dei ke barang sedang tang mencum menai Henry lajang sistem ngalaya ya kani kalinti ban pikrel dia ban ya na ko bai ke jaka sa ko bai pat ban ye kendu ye kinong sok snong joka mulai na kisnong ki bana sati satem hanya pedeng bat keleng jong kani ke konstituensi ngani thu ipi kalinti kamlong ka besok namar hadien baka voice of the people party lapen khaya ka sistem menchua ikan mau kum lapen kan mau ki ba kran shkhmat kani ka government MDA ka wanra na ki an ban khang ya kinong kai bakin yadan benta ha ka politics nagalian ka jongi ngilalet ban ya kendu ya kita ki udah ka bor ngilalet ban kendu you chief minister ban pin pau ya ka bagi ngau ban ong ba ka ba ka government kale kalong ka bamdei kam dei bangin la ban khun kalong ka bamdei namar balai pidinai ya upat ba bunjiet ya kita kibaki kimon bat uai na kita kilong kinong hikai kibala ban mi shkhmat